Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Dorbar Snong Karang. Ka Bahab Hapo ka Maukan Rail Community and Rural Development Block. Kala pentip siya ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. Ka Kong Isa Wanda Lalu. Bakipad ba babon balang jong ka Snong Karang. Kipadiang ngobha bantay ke Iklavia Model Residential School kabanlong ka jing mentoy ha kapuli puthi jong ki kod kikti jong ka Snong Karang bat ki waide ki Snong ki ba marjan katkum ka sithi ba ka Dorbar Snong kala tho sa ka Deputy Commissioner kala pentip ba ka Jaka ba ka Snong Karang kala ais ngobha bantay ka ni ka school kalong tangkhasan akar bat ka jing persya jong ki katto ka ne ban kado ba ka ne ka Jaka kadang day ka Jaka rep kalong kabam dan nong rim satya. Habai di bar ke cimi kilat pathai kubor ba kila long kumba kila bu deadline. Ya ka Snong Karang bar ki ong ba larang imla ban penbait hapo sita yo bakin ra no sawi. Long habai di kanai ngismo ba nakling Snong hi ngila dia ban penbait. Ngila dia penbait ngisim ka maturity. Te kumbala angkrian sakmat mania ngong ba hakano ka cingalang nan ka Dorbar kindon baik katu kana gi persaan ring ong bang sim ya ka maturity ta ka cingmi ya ni kilat pathai khobor ki media ki ong ba larak Snong Karang ki mlapen baik ringa nga ong ba nakaling ka Dorbar kala dia ban pen baik kana sim ya ka maturity jung gi babon balang nakaling sunga sekretari Snong dan nakaling sunga ro ngaso ban pampawe ka cing benyau cing sumsi ba ngina ya ki katau kan ki rupai ba ki ba persya ya ka development dengan batai kendit halor ke riti lana ke dustur sensar pai ba te hakador bar hai long nakaling si ki ba penyai habadon arling kemod ni di ban sengap ya ke maturity kan balat ni larang peru wat ki parlimen baru ki cingelang habadon arling kiba persya abat kibong persya amat kisim ya ka maturity tenakaling Snong sunyiru untang sim ya ka maturity bat kumba pilana ya ki media kebalami ya ka apui terik itu kiba persya ki don tang hapo arspa ngot bat kata ke lapoi ro kecing tho sa ka Snong te kumbala krian sodar magnai ba kinong Snong ne Snong larang kentup naru ki klung kena ki don lah car ngot kumbala larang simbat ya kini ka katkum ga terlur ha nusniam aracar kat pratu ki don kat arspa ngot kat arspa tam te ki ba persya ki long tang hapo arspa te maturity ki babon hai ki ba ki ba ai bat ngidon ro ka sign dari kecing penisya kat na hungut ki ba ay nimtang atau nimta lada tolong nakaling ka Snong ite ni semua ba ya kan ikam ni di banyak sakmat amar kadi ke development kadi kecing metoy namta kalawi jong ki bansawan namar le se lada ni baklawan si mai karai le se kan long kecing tim hadian habut ini ki nong yalam Snong lanai ya ki kemi ki pa dan nakta kada nakaling ka Snong hai nakaling ka Dorbar Snong ngisim bai ya karai cum ki babuan balang bangin ya skmat bai di bukan ikam bat kum ong astam sodar menia ba mila dia ban biang pen bitlut ya ki dokumen ya kicing dokam borok hat bat nakaling ka Dorbar Snong hingil arai ba ngin nom peding ya kano kecing penthami lan ka cingkrian ke bana sabar ringin simbet ya karai jong ke Dorbar Snong kan kumbang laong sakmat ba ke Dorbar Snong ke Dorbar Khasi ke Dorbar tibro tibli pan simbet ya ke maturity jong di babuan balangkin nakaliang jong ka office jong iem di ngila pediang kumba kalong baya mentakasni kila pendet ya ka kamram banwan tek tekin sa iPad ya karai hadian te nakaliang jungi kum ka Snong ni sukwa ban
terpal diat abidai bat ka cingmi ka ni ka kunrum kunram de ngakwa ban ong ne ba nakaliang trong ka cing sunsyar pai ba he de nidan ban ong ba padon ka cing wo nia hani hatai rei ha ki babuan balang nakaliang trong ka dorbar he ka bisyar bat ka pet bat ka ngap ya ka sur yung babuan balang sianon pai bat kumnon le ha ka bakot ni sim he ka rai ka ba ki babuan ki balang kila bet man ai de am tang kata tang ban snai ka ni ka school ne bangin yo ban le school ha ka ni ka caka de dak cingdon jang ni ka school de ngila ban develop ya ka snong habaro kiliang na du kilenti sengkian hadu kinong song snong de ngi sibuan ki development de ha kicing du nomor bangin pain diat ha alor kicing du jong ini caka bah ndiat de nakaliang jong ka snong kam hun bahkan du yang ni caka ka bah ndiat rei ki babuan pat kin yo pat dakawe pat ka lat le ke lenti lembah ke development ka babuan ka ban sawan nang ni sakmat nang ba kinong song snong kin im bat kin ya kamai cakpo kum kunuk sa da ka ba kini ki marep kum ba ipau nene kum ba pen pau ha sosial media ba ka dagi cakarep ka ba mat ba kini ki marep ki ba mi nang ni ta ka mot kila ban yo ban ya di ban ya thiet hang ni kini kala long ka cing kurku bat kin jing mentoi ka ba khrau abi dei bat ki nong song snong kham tam ke habide bat kene kam tingi syania haka cing penyat cung ipa iem badan buram ban ngi kermen ru ba nakaliang cung ipa iem mar ba kene kam kal along kerki ba insim kloy ya kalat kelenti man ai ka cing bisyar ka ba hok te sa sisien nga penpau ba abede bat kene ka kam te nginam kwa ra ba kandan kano ka bolong arliang apo snong apo tau ki kemen kini ki ba persya ho idan la ka chong ki sngow te to ai ba kene ka kam ka ba nidon ka ching tmu ban tei kene ka skul om tang na ka banta chung ki ba ai kene chaka re na ka banta chung ki ro kanong ka ching mentoy bide bat ka puli puti ha ka ching nang ching stan gawe ru nga sukwa ban pau yu ching su diao ching sia kene ka kede ka kam o yeng kede kam snong chung ni te nakaliang chung ni ki snong ngim dap diang ye ki ba kwan ban itu kelas te ho ngi le i social media ba ki ong da kumne kumtai ini ki babu deadline ro wat ya kenika school mo man snan he po snong chungi tinga kren sai ba abi dei bat ka di komen pro khoi ngila det penbiang wat ya ka agreement ngila dia le lut na kaliang chung ka snong kat kum ka ching don kam abi dei ban tei kenika school tinga skwa ban pen pau ne ba abi dei bat ka jingmi hakiki sosial media badan ke ba pentok da kumni kumtai tinga keren sai ba abi dei bat kini ke school tena kaliang chungi chung ka sinong ngim syong kliti ban ngim syong thai nei ngibat bit kriang ya kene bakane ka cingtai kini ke school kan long bat kan cia be hene po sinong chungi kita dalile na kaliang chung sinong nginam kailat yaki banabar bakin wan pensyo ilene ban wan pentami nakaliang chung chung ka sinong nginam syong thai ti nginele hadu banda long yakane ka kam